Ki pulit ka East Giant Hills ha khatla tragleber ha kapor kumba Rio South Pullman Step. Kilalap din ni kaway kamet yap jong urang ba bamla ban itho. Buladon kumba lai pesan hadu South Post nyamrta. Kabatya link tar hapo kabri kwai hatwai langtung. Hakashnong Donaskur East Giant Hills. Kata kabajengai kumba iway point san kilometer na kasurok ba NH6. Superintendent of Police ka district upintib bakajing tokit banya ya ka kamet yam jong uni ubriu bala suba ba ula bandai ubar jela la pendap hakate hi ka jaka bat hadin na penkan riak no sha civil hospital klerian banle ya ka postmortem menta ya ka kamet yap la bu haka jaka bu met yap jong ka hospital na ka benta ka jingpen itho per ka jingwan shimti bat lakin tu kino ki bala ban itho ne don jingtip shapang uni ubriu bakin pentip sha kini ki phone number na ka benta ban wan shimti mardor ya ka kamet yam kendai pra nriu ar pra iwe sound nriu pra nriu